jingpule na kashithi baningkong u Petrus klenong baningkong kadkhot khatra hadu arpusan dukin mau balapilat yepi na garukom im thala kabaki kpat men chungpi kila ai pateng hapi om da kanu kaspa sia nirupa kabasep a henry da kasnam bakordor jong ukris kasnam jong khun lang brot batlem bad baklem thopria Yau bala jiet shwa ban seng ya kaperthei bad lapin ken mau na kabinta jongpi ha kini kisngi bakhadu dei dau u bapinget hau blei u bala pen mi pat yo u na ki bayam bad ulaken tiu burong yo u kajingen bad kajingkermen jongpi ki shong tli ha u blei da kabako ngu ha kajing shisha pila pen khuid yala de pandup yi janai yala kipara na markata to ye yi markaliang barabor nadu kadonu lakha byang yapi om na usimbai basem henry ubam sem da ktien be im bat payai ne jong ublei Naba kibriu baro kilong kum uplang bat kaburom jo kibriu kalong kum utiulung uplang utulorno usentiu uslorno kaktien utrai tega ne shi junom kata kaktien kalong kakubor babha bala yala bhapi kaktien jong utrai kasam shispa sapunyo katkhad khat ar hadu khatsan bat khat kendai hadu arpho Do yaro yau try go Israel, do yaro yau Blei jongpa go Zion, naba open skem ya ginar kang ki kerdop jongpa, u gerku ya ki kun jongpa, u ai jingsuk ha ki kaput jongpa, u bendap ya pa da u ko bakin saitam, u pa hukum ha kaperthei, bar kaktin jong u kapar khala khala. Upen bana yala ktien ha u Jacob yala ki an bad ki adong ha u Israel shem lale kumne bad ki wei bad ki jait benriu kim tep a shapang ki an chu alleluia ka gospel kat kum u Marcos bokhuit klenong ka bashipho kan khot laipu ar hadu saufusan kiladang yelet kiu sha Jerusalem u Jisu ulaya hakman Kisendran kiladap da kajing lingo ki pait ba pat ki bot na din bat ki yatiu sashisien ujisu ulakhot kirpang ye ki khat ar ngot kisendran bat ulakren shapang ki ki ban sajia hau ngin yele che Jerusalem hangda yau khun ubriu ansa aitino ha ki rangba lingdo pad ha kistat an kinsa penrem yu u banyap pat kinsa aiti yu u ha ki gentle Kine kin rakhe ben yo u kin bentiu yo u kin sempat yo u but kin pen yap yo u hadin lais ni un sami pat teu Jacob bat u Johannes ki khun u Zebedi kila wan sha u Jisu ko nong hikai kila ong ni kwa ba men le a na kabenta chungi tipikwa ngan le ayu la kelli u Jisu kila jubab Enda me shong ha ka khet jong ka hima jome ikwa ba men pen shong yangi uwei sha kamon pad uwei sha kadyang jome u Jisu ulaong haki phimtep ayu phiyapan phila mo bandi ya ka khuri ka bangade bandi phila mo pansha pen baptist da ka ju ka baptisma da ka ba ngan sa sha ben baptist nila kila jubab Ujisu ulaong haki nyuma pinsadi ya kakuri kaba nga ngandi batsha ben baptist da kaju ka baptisma kumbasha mga henry pan ai jaga yapi shakamon de shakadyang kamdei kakam jonga kidei nakabenta kito ya kiba lamang lupa habaki weipat Kishipongot kisendran kila yosmo shapang kane kila ingkong ya u Jacob bat ya u Johannes kumta u Jisu ula khotlang yegi baro bat ula ong mapi pitep kumno kito ki badan kabor senshar habdeng ki riu perthei ki pensmo yala kabor
halor jongki bat ki bakrau batri kile trai kli halor jongki kani kam dei banlong karukom le hapding jongpi ladau no kwa banlong he udei banlong ushakri ya ki weipat ladau no kwa banlong ukli du udei ban shakri ya baro warukhun ubriu shem lawan ba undup shakri yau ulawan ban shakri pat ban ai yala ka jingim ban siuspa ya ki babun ka gospel jong utrai